Dude, Priya and Reha both want to meet me today. I just met Shreya yesterday. What should I do? First, go and get yourself tested for HIV. HIV test? You have multiple casual relationships and unsafe sexual practices. So it is important to get tested for HIV. You are scaring me, bro. I'm not trying to scare you. I'm trying to make you aware. Having sex with someone without a condom carries the risk of HIV. Why are you always ignoring this? Do I have to remind you every single time? And yes, you seriously need to change your behavior. Okay, fine. I'm not ignoring it. Sorry, Priya. Sorry, Reha. Today I am giving time to the HIV test, not to you guys. If your habits are like Rahul, HIV test is important for you. Negasngi ki pajba agala pangap West Giant Hill District da sedang bianggi wow a kaba na do ipor chipau sten istem hado so sten i janmit de senran ki pulit na waro arliang kami khalaya wa Asam. Da sedang chwa ki wow a na charngan nei te hei por chiteng singi da a wan ki halom kawang iwaman ibenta yong gani ka penthor la pangam nei bah ne hawa sedang da cha wow a du ha charngan da ki pulit ka Asam. Haduk wakudi a kabada antat waki hali wadiyo o a ne da mani duna kadwi hektar na kawasan pauli hektar tam hapan thor la pangam. Hagani kasengi da emlang ki sen kam kasenjuk ki wahech nong rejantia ka FKJ GP, JSU, HYC, KSU, UHM wa kiwi. Do wan le wo yarab a kabada ki pajba nagichnong wa em hapo ka ilaka chiliang mentang. Wahech nong uday mon milang do ada ikubleu ya ki sorkar jela wa ki pulit na waro arliang ki wada pelai bait ya ini ak ba kamtam mada yo a yo ko ba o wada klem yo ulai bait na do unain ru uni usnem ne khangi pulit ka Asam. Oi nang diang tungi kum ka dor bar snong da ka bampoi perkhat kabdang kong nya ingu yo play marwo play bostan play ko pen ingi kalat kalanti ageno kudu benta ngayo iba kabor ko bakram ko jong play ki ton kat lembat ni kum kisnong katam kaban ngai ko play ya ka government aga jingyalam jong i honorable chief minister si Konrad Sangma bat kunjuru deputy chief minister jongi badai ru local MLA jongi isnya bhalang dha bat kunjuru naka liang ka Assam government aga jingyalam jongi honorable chief minister Himanta Biswa Sharma iba da ka jingtan bet ki jongki bat kunjuru ki yo i agane ka jing ka jongi bat ki wat lat kalti na banta ban penyo ya kejing suk ini kum pinong song snong hang nei kabalai ngabu kejing kublai na kubenta ke district aparo arlian ke district kata Assam Meghalaya nadu PSP DC bat penjuru ke district hantam ke balaya salang bat ni singi bat sinjau na kubenta ban penjajai kana kejur ke korban wat kilat kelenti na kubenta ba long singai nam ta jumi kum kinong song ne te kabasang ai kublai ya di police department bakila ai kana ke jing chakri na ka banta jumi on yiti baki agabun ki banta kisah ngan kisah sinya bat singi na ka banta ka jing chakri yang kumonong song ngayo iba na galing di police Asam ro ki ai ke jing chakri ni kumane kusni ban di polis Meghalaya jongi rupi ai ke jing chakri ka ba khoj bat ka ba karpang tam na banta jongi kum kinong song to batsan ngai kublai ya ke senjuk ko hai snong ha ke jing yalam jongi president jong ka senjuk ko hai snong jong ka west bat east dan hills ibalaya kersan ngi kum kinong song na ka por se ka por baru ya ka joint action committee ibalaya lam da ujo president kum churu kiseng bhalang bafer ke bangimla suban nyo keteng kiseng bhalang di badon ko ka riu nyau trem tiba ai ke jing kersan bat tiba ai ke ta ke jing ngaulem nagapor sekapor bat hado menta ke singi long dang yo i bagi dang don tiba bon gi don kan lem bat ngi ha ka jaka ban on ka ba tingi bo ka jing ai kublai ke bakarpang bat kumjuru ya ka elaka kabadai ke LK jong LK Islang Mentang ngadu doloi PEC jong ke LK bat ki wahai snong wafer ke badan apa ke LK ki sim bentalang nagapor sekapor bat ki ai mensim nagapor sepor ini kum ka dor bar snong
Buat kebakadu kelong ba. Ngai ko blay karpang nagbanta kinong song snong kiba nagiway kita nagiway pat kisnong kiba ngi kum kador ba snong ngim itu lan ngim kan mau ban khot iki sa kana gijing sngeulem handre da ka man sim ka bas sngeulem ki kloy ban wan ai sim yangi ba ta kejur ko por ki kloy ban wan man yarap ingi kum kisnong ka tha kebakadu kelong ba ru ngai ko blay ya ki media ba fer ki bangam la su ban nyau ki ban ka leng jong piru na ka por Isya sitom mil labat sengi ki abe na ki caka ki bacengai bat ki ai mensim yang ikum kinong song na kapo sa kapo te nanggalem jong ikum kinong song da kabam poi perkhan hagane kesni ka ba sa jing kan mau haga jing im jong ikum munong rem haga ba man la kesni ngeladu jing kermen ba lano kata ka jing kan lano kata kapo ngin yo pat ya kata ka ke bangi dai ban yo kat kum kucing temu jong ikum kiri nong rep ndai kene kasngi ka bakar pang ba mangi kum ki nong song snong ngi yo ya kalat bandai ot yo kuba ha kene kelung kha ba jong ni kat kum ka jing yo i jonga ba nadu bunai ban riu bat hadu mentau bunai la kum basan bunai kinong rep jungi kim jo yo su tatang ban leit pe ya ki lengkha ka ba ki jong ki hentai menta kasngi ka ba kinong rep ki jongi ke kendit ban yo le yu ka jat hala ki jong ki jakarem tagane ka ka ba ulai ula ai kata ka jingkermen yang ikum kinong rep madu ai ru kum sim ka ba sungur no menta jongi kum kinong rep ta ai ba kini ke baro na kermen scam ba hagajing ya lam bastan jong blay bo blay nang yai kerku ya kesnong bad ya kiwei pat kinong kersan ki bangam la banyo na ka por blay nang kerku ya kesnong ka tha be thir kumju bad ya ki nong kersan na ka por